La pynthir u riewspah na nong India ïa ka club Liverpool. Khublei phi baroh ki paralok pajor kiba ju sngewtynnat ban sngap ki khubor sport ha kane ka channel. Katkum ki khubor ba la por stet bha ha ki social media, u riewspah na nong India uba tip kum u Mukesh Ambani uba dei ruh u trai jong ka Reliance Company, u dei uba ha khmat eh ban thied ïa ka club Liverpool hadien ba la tyrwa ïa ka tang ki ar taïew ba la dep. Ïa ka club Liverpool la dei trai da ka Fantasy Sport Group LLC ba la pynïaid da u John Henry bad u Tom Werner, ki la tyrwa noh ban die noh ïa ka club Liverpool. Ka club Liverpool ka dei kawei na ki club ba paw hapoh ri Europe. Ka Liverpool dei kaba la dep jop 19 sien ka English Premier League bad jop ruh hynriew sien ïa ka Champions League na ki 10 sien ba ka poi ha ka final. Kum ban shu pynkynmaw, ha ka samoi ba la dep ka Liverpool ka la poi ruh ha ka final hynrei sniewbok ka la shah rem ha ka Real Madrid. Te paralok phi sngew kumno lada une u riewspah na ri India un thied ïa ka Liverpool? Hato kan ïalehkai bha ne kan ïalehkai sniew ha ka English Premier League? Haba phai sa kawei pat ka khubor kaba la por stet bha ha ki social media mynnin, la ong ba ka Man United ka la pynmih ïa ka khubor ban shim ka rai kaba tyngeh ïa u Cristiano Ronaldo da kaba beh ïa u na ka club shisyndon lane da kaba fine ïa u. Katkum ki khubor hamsia ba la mih, la ong ba ka Man United ka lah ban fine haduh 9 million ïa u Cristiano Ronaldo. Bad don ruh kiba ong ba ka Man United kan pynkut ka kontrak jong u Cristiano Ronaldo shisyndon. Kane ka la jia tang hadien katto katne kynta ba u Cristiano Ronaldo u kren ha ka interview bad u Piers Morgan da kaba kren shaphang ka Manchester United ïa ka jinglong jingman ha kane ka club, kumjuh ruh da kaba kynnoh ba kane ka club ka leh beiñ ïa u. Shuh shuh da ka jingkren jong u shaphang u coach ba la dep kane ka club bad u coach ba bynta kane ka club, u Erik ten Hag bad u Ralf Rangnick. Hynrei ïa ka khubor ba thikna yn sa ïa peit ynda la pynmih na ka Manchester United website kumno kan shim ïa kane ka rai. Shuh shuh katkum ki khubor ba la kynnoh ïa u Cristiano Ronaldo, la ong ba ha ka jingshisha u ong ba u ud pang, u khlem don bynta bad ka Man United ha ka jingïakhun pyrshah ïa ka Fulham. Hynrei pynban u leit ai interview da kaba kynnoh ïa ka club bad ki nongpynïaid kane ka club. Te paralok, kan don ka jingïalehkai da ka jingïathuhlypa kiei ki tim ban jop ha ka FIFA World Cup ha man la ki jingïalehkai. Kumba phi la ïohi nuksa ha kane ka dur ba nga la buh, ka jingïalehkai hapdeng ka Argentina bad ka Saudi Arabia ka 22 tarik ha ka por 3:30. Ïa kane ka jingïalehkai lada phi lah ban predict kumba la buh ïa ki jingkylli, phi don ka lad ban jop ïa ka free recharge card lane ïa ka redeem code ha Play Store. Yn jied ïa ki nongjop bad man la ki jingïalehkai phi lah ban leh. Te phi lah ban peit ïa ka link kaba ngan sa buh ha comment jong kane ka video. Khnang ba phin pyrshang ban leh ïa kane, hynrei phi lah ban jied tang lai ngut ki player ban ïoh thep goal bad ka minit ba kin ïoh thep goal.